Karai jong ka North Eastern Hill University pan pentri kam ya ka National Education Policy arja arfau kanau ra ka jinyatai hapren ki babun ki roshan phang jong ka jalla kamtam kini kai college bar kini kai university manta kasngi Dr. Rusiben Shangpliang ubolong uwe ni kini kai jong ka Senior College ulo ong ba ka jalla bar ki babun ki college pok ka jalla ki patlong ki balak loy mat pentri kam ya kani ka policy ulo ong ru kanau ra ka jing klumar jumut apren ki samla puli jong ka jalla namar ba dangshan ki samla puli kidang penkela na kata ka exam ka bashisin system na ka jing puli ka bashisin system sya kata ka semester system na ta koi pat ka daw loong ba la pentri kam ya kan ka National Education Policy ajar arpau kin buon ba ki subject ak bakla ban poi hadu ka saw ka santali ki subject ba ka jing buon jong ki subject kan wan ra ka jing ban khai ki samla puli umtang ha ka jing puli ka jong ki hai ka ban khiaru ka jing lot ka jong ki namar habala buon ki subject ka jing siru kanang buon ata shushu ulaong bakanon ra ka jing simsting ha kaliang kisamla puli namar ka NEP arja arfau kabu man pendap ya ka kus hapo nyosnem ata shushu ulaong ke babul ke kola saka jalla ke pat don di kini hikai ke babyang ha ke babul kini hikai kidang le ya ka research ani la bun kini ki subject pat ha ban thung ni kai shushu khambun pat kan ni kanon ra jing ya ki samla puli ba kamjur ya ki college na taw la ai ke bi de ki daw namar ka jing pampat pliang jagi babun ke college bar ka jing pam sahap ka ju pan pentri kam ya ka di policy kaliang u Western Salor jong kan hu ong ba ye ki kosa ne hu pentri kam na ye ki pi ban ye hadin knet sngi na kaliang ka association kinang hikai bar kumju ka student union kan hu su ki pat pau ba ka koloi than man pentri kam sendet ye kan kumunah kai ke jing i jong pi ko be bar kan ka jing thumu jong kan hu wan pentri kam na daga NEP ha ki kerdan college Kublish po na buta kani kajing wanjo pi banyak kendo nga bat nakaliang junga komunikai po college masnya bon patpau ba kani kajing rai kerki jungu vice chancellor jong ka nehu kalong ka ike ba penkendet ingi makum bangi ihi ka academic council ka badi ban sim ki rai ki ba ton kam mo ka badi ba kajing puli kena na ki curriculum ki course ba kum tater kadi bat sim makai karai trikam ya kene kin EP arja arpo ndre mo upade ula bypass ndre yai lat mo na kat ni ka academic council ba le hi ti kene jing le jung u kelami ke jing persya na ki liang juga MCTA na ka liang jong ki ni hu students union but kum taru wat ki political parties ru te nga kum ni kai ru ngas ngau de sisa banya menjur bat ki marbale kene kade ka kapor ka bangi ong ka transition mo bangi hab ban jam na kawai karukom ya syakawai pa palada pimut ban perkela pihab banyak suki kan ban pet banyak kan bat banda ya mir jumut pa bat kita kiba kani ka polisi kan kita nen dale kumbale mata bre kumbale uvisi bre ngatrai kampus ka babha namar ba kumang tip hi ki college hapo jala jungi ki bon bar kidon naki blala ban putrikam ya kani kidon ru ki bompala te ban ong kumba ong visti bah ki balala kinang ya smart ki bompala ng sepe hadien kata te bang ina pediang hang no syu ka jing trikam ka brong uniform ne bang rekat lang poro mo kata ka de ji i jonga lamar hadin ka jing kran jong visi don we no hikai na school ba ne hu ong ba la don kam sisa ban pentri kam no kan namar ba ki ki jerla la don ki bi implement bat ngin pa jang rukom don ki subject ki onas paper ngi la lok ham sedien ka jing i jong pi hato kane ka de sisa ne kalong kumno pa ho ngalai i tu ka jing kran jong i sa sumar bin umdo te ngasgau ban aku ble i bai lawan ra ini ka tu ka jing pisai ten re na kaliang jong ngi ru idon ke ke bang kwa ban pa mo ngoi ni habar kubur kata ba haka jala ka jongi ba ka pinya ju kini hu ki colleges ki ba affiliate bat ka ni pindot kam bisa tang ko ba pratri ki honors paper mo hak subject ba pher te ngimlong hi banyak ko per pa kita ki wei ki state lan ki jala kumsha Mizoram kumsha po Assam Nagaland nata chapo Delhi mo kumbai lam mention mi te nring di ban pet nya pra ken ba hatu kata ka jing ya dan ti jongi ka penduk nong yangi ne ka penyu nong yangi marbala ing so ong ta
pi abang ipek nilai nanti kini isnem keladon kajing kela nak annual system syaka semester system mentah kawan sakini kini pi dia annual system ngidon kumju hi prapepa haka semester system prapepa tenrek ka ba ya per kalong ba haka annual kamut ngidon ka first year ka second year ka third year pangiyo system manikai artli ki pepa sakasnem ba art de artli ki pepa ba kasnem ka balai yo nikai southly pepa to khot long pratli te habakum ta niyo ban revise ru hat ko amar ka course ka alat ini ka por ka alat ini menginda revise ru wala dangi ladep ya ka course mo jadi ka tu kawan ka semester system ho aja khatsan te ho aja khatsan la pentri kami ka ni wala ka don ka jing pan por na kalian juki college mo ai por kendiat penginda perkhat ha menginda pensani bha tenrei la pentri kam no eka bakai ka bangisiam banah ka semester system ka bangi di penyo henry benai iyo pen hikai tang lai benai siteng sau benai dikata ka dia berargi semester ibaran hak sistem dikini ki ka pelong ba ya ben rasya ka kos kaput kabu pressure kin hikai ki student ru bapli ksyuan kelas kum tu sesong shu snap ka hikai kin hikai mio shu ka por ber revise mio shu tang kita ki discussion ni later na ya keren kata ka ba on quality education ni la compromise lut berkhoi ni badon feel ni su thu kata bat habakum ta kabdon shu kajing pen janai ya ka kom hikai la sulit tang dep no kata kawan pada sekali kawan sekali ni pi mata permi kita ki paper sibun permi mata ki paper hadu arf sautli ni jom naka pratli to kai ba kata ang mang kwa pa pi belum kan ni haka annual system ngi don saw sangut kin hikai po ke department haka semester ngi don saw sangut kumju kin hikai department tindawan mentar ngi don kumju ka strength kin hikai te kumnui tiki paper ngi hikai pratli sangut bal mentai ki arsaw seliru ini kai sangut hato kala se banlong kawan pekin na kalian juga bor jong kin hikai ne ka human ability mo kawan pekin ka por ka jilkot pi ni permi menta sausnem ndai kasahi arsnem si semester o semester si semester sorry te kani ka pen pau ba kadang ni hi kaju ndai ka pen bon pen ban hi papers te kata ka di ka wei ka bang kwa ban ya kren halor ka jing mention jong i chapang ka jing duna jong i ki papers ti hap pek kum ka ratio jong hi kai ken te kata ka di ka kwa ban pa te ngla bonong ba kene ka jing wan penban na kene ka kupiong na ka anwan ngi ya semester mentawan sekin ipi to fi ba kan kata sipun kan ya ka kupiong ka strength jong ka kijong kene kai kaduna sebab pelan bat lada sibu mentakan wan kata kin ipi arpu sau teliki subjek kemudian kai to film bodoh pro film bansim nak sedaki sau santeliki pepar na mata kau ke kelas pi abang hikai college kamu hikai dak menus kenta kawai ke kelas te kum ka jing bu juga UGC ngidi bandon college la kum nu san kenta but like kenta ka de nam ta ka kelas ar kenta kamu nam ta ki we pede kikam nomor ha college kamu ni badon college ni haban bat ikwi kikam ro ki bala ben siat ni daka college management te haba ka de kum ta kamu ni haban yak sa ke kamla benlong ba ini kai ban penya drone mo ya kita ki arpsal tadi ngin sim kelas no tang setengah ta kamla benlong ta nomor wat sekentar teteng him dem mo kam tam ngali basim history sekentam dem ya ban ti benya batai benya kan bukan rung ganya ke jing mutun ki students untuk ayu ngin fikai tu mo tang ba ngin dep ya ka kos kam tu jing mut den rai menta kam benlong kan semester itu ipi ya tu hok sisa ya bro ba busing hap le kupta mar kapor kam kot papala timun talali kata kawan ke ini pi ngam stu su akan work min le idon kam si bon ru ki classroom idon kam si bon kin hikai nang ta ki paper su kilanang bon tingam tip su akan work min le kata te stang kin punya juga college ba na university se ki laban
wat kilap kinti man penbiang kita bro. Lekum nak ngi kini kai dengan ko chen jung Nalor kata ka jing penbun ki subjek bat ka jing hampan jalan sasisnem ka bidi bat ka dikri. Ke ipat ka jing penkela ka ba wanra da ka ini pira da pentrikam. Nama ba bonstien ni kwa ki khon jungi mo. Mani mi kwa yangi pen puli kam ngin start. In roy ka jing nang jing start begin kam jam. Ti kumbalong bros kata kamu ni puli kum an sai nuk samo. Ada don kina ki bele ko honors economics ni history ni political science ni zoology ni botany mo ano subject. Mo ki shimel to ko honors ki puli na do first year, second year, hadu third year. Ti kamu ki pendep ka degree. Hadia nang to pada kilet sasaka master. Lani ka post graduate. Mo untuk pendep sa asnem ban master ken. Ban akan betebit susu ya ka to subject. Tenalor kita ki major paper lani ki honors paper baki la ban betebit mo hadu master. Ki don ki papers ki baki shim. Mo ki combination of papers ki baki shim. Kum balabu na po nehu ba balabu na po colleges lu. But kini ki on ki elective subjects lani ki general paper. But kini ki hap mo ki book na kata kam ban penihap kan. Kenapa kan support kan ketu ka general lu kan support ya ketu ka elective ya ketu ka honors and also kan yarap itu general papers. Te rekomendo mutak ni pi kumara ka Lada nga sim history ngalak bensim ya ka physics, ngalak bensim ka computer ko juga po. Lada nga sim physics kum ko honors, ngalak bensim economics, ngalak bensim no da ka subject agriculture ne da ka ro. Kata ka di first year. Bagan ladep kata first year ngayo certificate course. Dia ka sim ka senam ko ala dengan penek kiju. Ngayo sa kawi pedek certificate. Jong bala pendep kita ki course. Coba lah dengan pendep ki juru ki subject ngale no da ki wenga change no te. Ngayo hi certificate kum ju. Hadian da pendep da senam ka balai ngayo ka degree certificate subject nang lu history, nang lu economics, nang lu physics, nang lu chemistry, nang lu computer. Tengah yo ka degree. Dia kasnem ka pasal pendep sebenarnya ka degree ba ka research ka baki on. To kajing kali ka bangan bu hani kalong ba. Ba pi le kum ta. Mo pi expect kum no, lani pi milinti kum no. Ba kena unroi haka jing tip ju lani ka knowledge ju haka tu subject. Kamu minta untunang lut king subject ban sim berkhoj. Maka sistem ka sya ju ban sim mo. Nrei minta undal MA ulit da kai. Kunun pendep ya ta. De kani ka design ka bakile minta le sekin sa improve hadian mo ngamla mo. Tamaku mang ngam minta te ngai ba. Le se kani kan yalam ban si student sebagai drop out ban. Wat akan ni semester sistem ka berang sudah ka bayar mutaru ka bon ka drop out rates. Banyak compare bat ka tuk annual system. Dia sakan ni kan ipi ban wan ngam tip su kimut ban le kan kau. Teng ri ngai bakan long kum ta kalau kum ba mix fried rice. Le lang ba pan mix fried rice ba kle bat ka dok mesti bat dos nyang bat peleng adong sedong. Ni hap sa kata. Tikta ka de ka ba ko ab pa. Dia le se ki mo inung hikai kepada napo nehu lani ki break kepada napo ka government ki bala ban kini video kini ban pakat bahake bakani ka jing petrikam ken ipi kamdi ban kata ki kena sakawai pedang ko am pa kolong ba pi kimul ban introduce kita ki vocational studies bagi kena ki lawan penbit eladi kita ki line mo kum ka ban training mo kam ki jam mendup sup ban yo adian langsung orang tangkap wei. Pentraining mata masuk jan. Pentraining mampu mokio. Pentraining ni kan akan nurut ke baki mon ban. Pentraining. Kemudian kong atau ki college ki don saya kata ka facility menhikai kini. Atau kini hikai ki lane ban hikai. Kebar. Menhikai lut kita don em ki caka. Ki don ki lab menhikai kita. Nor nunta kajing lut jom ka college
kalau ke bakrau man penbiang kita bat kajing siu juk student su kanang kiyo dia ka fees dengan ikum bakani ke nipi ka salam syaka tak tiba kitu ki bamla ban siu ya ka mo by class kin mi su ban puli kabamot aktin pareng only those who can afford can pursue higher education tang kitu bala unsi kala ban le syaki puli ba kamala la kapa ngai sirkai ba kan kum ni pi kumang sipan kamau biang haka annual system ngimban sing haban puli nomor balai haban pas ke exam nadangi pas hap sim admission biang hap siu biang ke pisah by class ba kata mo di ke exam kimi pa jung hi ba tristom pa school pa college ni kawan ke semester ngilai loy balai ngila ban sim ki subject no ka bangi so bit batru ngila ban continue na kawe semester sa kawe pak semester klem dalam kam masakut ke juga kelas klem dalam kam ban sim admission biang di kabamut ladangi feel ru ngi pas be to ta ka jing la loy ka biang kawan ke NEP meta ba pila ban one class system ladep katu ka course system pila ban gap shwa so thai le shwa ni style literature ni style sawan biang hadin asnem kum kata kejat polisi pimut ban penmi nane ban introduce na kapta ki kon samla ke jongi sei kala wei jongi kan poi muntah system kin wan asnem kin ja pimut akatuk asnem kilale you don le sei kibla yo brino don le sei kibla le ta kibi kam hato ka jabi jongi kadang ni hap se bakin man pule biang lo kata andalawan chim pada da ko subject dia kata ngajing mood kalong kum ni bana kalian ngaco kesokar imat kam kwa ya ki beliau lani ki students lani ki khun sam lamo ba kindon kata kajing perkhat nalade ka bagi ong kata ka rationalism ka bor ban perkhat ban keli ban khmi thu ban pit ngor iki bajia hakatim joki bat saudong joki baki ba lane ki samla ki numla ban keli nak soka balai kene kaja balai phile kumni balai phim ayangi kene balai phi penjot ya kene balai phi pen bhai kene ru kilapan kali tendrai kene kajing pen huri hura mata ta kene polisi nga i hanga te nga i ba pelong ki breu baki nomdon i issue na late ba kata kajing pule ke bangi ju kata quality education lane kata ke professionalism mo kabangila ban master ya kabe subject taka sabdu no nalor kata ke bakhadu pi introduce ke vocational study dak ba ki oh na ba ki sadon ki training na ka banta ban pen kre samla bakin wat bakin sengkam sengjam bakin wat kam wat jam mo ha kano ke kalian ke baki interest lane ke baki don ke sap mo talent la ka de ke sujan la ka de ke sna lane carpentry mo la da ka de ke thung ne kano kam asu ai tang kawe ke example la ne ke nuksa ba onda kila dep pendep ya tu ke puli license subu la trem haban sujan la tubit pelada po college la yo kan certificate hndre mano ban ai ka garanti ba u neka ta ka khna kila ban steng ya ke dukan sujan jong ne kinyo ka kam sujan hangno babiang ketulop la ne mano banyarap yaki ban ay kalat makin steng kam lanjong atau ka government kan kula rekta kan hu kan ailat kan ai kata kam ka jam yaki ka jubab te lalong em lupa te pimut kuno pa de ban penlong ya kata polisi ban kumari ki bria ka government kan hapet bahaya kan ni ka polisi coba pinsim rai kadi hukan pendep ke kamram juga mo kumbala pthan po UGC de ka government jongi sarkar mo ki principal ki jongi don kerai ban sim halo ka di bentar Fiang ba dakane ka NEP kanwan license ban nya pule sistem kanwan ka research atu kane kamla sra banera ba asam ta bang let master subu nga ngarap pendep ya ke degree ngalak master kila grum lupa yang ala sadar let master
Ngala yo basic kumno ki idea bangan la research ka bidai ka master na ka PhD ro. Oh. Tapi mi kayak kamyarap sa. Oh, ngatrai kan yarap kendiat ya ki students ki badan hak itu ki college bakin hikai kila don ka full strength kum ki doctorate. Kabamut ba kini gini hikai kila don ka training na ka betul la di banli research ti kila ro ban guide ya ki student ki banli research wal ada ide research baret ro ringan ya tu ipi hame khala ya ni don nrituli ki colleges ki bade jong ka soka government colleges kawai hapo East Coast Hills kawai hapo West Gentle Hills kawai hapo Lightry hapo Garo Hills bat kawai kepada jong ki teacher education hapo Garo Hills he nalon natang idon kumba pratali ki college ki ba ajira ba soka ane ki deficit colleges gran ki don kumba nrituli nyutuli Kidon pada kumbasan rituli ki bayo daka kidon pada kumba life hun rituli ki private colleges kamu bomyo jirap na ini itu dongan ong ipi kini ki private colleges ki bon bha haslo ba ki we ki jaka ba khamlong nong ba po mekhleha ba wat sang nong kondong ba kini ki colleges kimla ban afford ban appoint lane ban thungkam ya ki nuhikai ki bladon ni ki degree kum PhD MPhil bon hi ki badang dei na po ki MA level barkin student sungai pi ki ba pulih tu ba pi ki don ki ban no kendong ki bomla ban afford lane ban wan po silong ban pulih mo bomla ban le chabar jong silong ban pulih ma bomla ban siu ne ye tikilit no hang tu po sino tikai ke jing mentala da ki mut ban pulih hadu usnem besar Niki hapan le lang ya tak research pada ka degree. Mana ban kai deki. Kin kai kitu ki nahi kai ki badang dep tang MBA. Bum padio training na ka bentai la dia. Kai ka ban jah bentai. Don teng teng le wat ki principal lu ki pat dep i wat ya ka PhD ki nang dep tang ke MPhil. Haba kum tang in expect kum no. Dia la syai kan poi ka po ba habak la syampa dak ni sing ban pembiang kita ki infrastruktur la ki kamera kelas bak we mah adu ki computer lab adu kita ki cakap ban train ki student kino hikai ban ham appoint ban pembiang kita wa kini ki college ki bio jingarap nak sokar kino mala ki no ikitu ki private colleges le sai kin le kitu kino hikai sai kin le kitu ki staff sai kin le ki student sabana kitu ki college itu ko sokar kan perkhat ya kata balai ka sokar mekhlea kami kini ki nalor ba kala fail pa ba kamna ban permi ki government colleges hamama ki district kumbalong ki ki jela nalor kata sengap man tip bakam suthu ne bakam kwa suthu ne baki su start ne bagi tiang pala de kani hu ne ngaptip na kai kata nore nya perpe ikini ki jing ki belum praktikal Tiladadad mano-mano ki badis agree yang halo kani kamat kila ban ya kenjok tien banga nila ban ya kan khamba nila ban ya diberu ngakoloi ndai shwa bangin jam shimi kini sinjam ide ban perkhat sani ba ka ban kata kan kata ka kam ka jam ka kata ka jimpuli kan kata ki kmi ki pa ba penlut ru na ka ta ki khon ki Kisah ong ba ngi bangila yo than itai jimut bangi imbe tang haipung ki ong la dawan da kene in ipi ukna bapuleha Delhi University ne bapuleha Pondicherry bapuleha ne ho kansa ni long atpar kan kai jingte la dawan kini pi nomor ka long uniform tapi mi ka kum kene kam yarap se engi pi nakama ba isa I ong tu kentien isa undor yung ba balai ngi hapo mekliang sakut mo ni sakut tang kipra papers ka basa we kila sim khat sao papers kita ki honors papers khat riu te nga su ong kum ni pi habang ile football yo Messi ka dor u ka song dor 4 million sisnem ten re la dadon u player jungi sene u batbet la jan kat u Messi hi re tang na kada u Messi yo 4 million sisnem u player jungi bila ka polo numla ban expect ban yo lang kata nyapekin ka kum condition jungi sene
Kata kadi kawai. Kapar pi ngia compare. Ni shani ni don sao ngut kin hikai kawai ke department. Ki don hang akep ki department ki ba don rio don nyeuro. Ni nam ya compare bat sedel hi bat kiwi cakap ki don khalai khat saun. Hadu khan rimut kidang don kawai ke department. Ki don sa arpau lai pau tadi ki paper su kidang lap ni kai. Mdi ku mangi. Nalor kata pi mdi tambang isu hikai beteng ong ipin kong. Ya pan bat ki kam po college ki babon. Ki bang ya rap lang ya ka management kan. Bat kata mdi tang bang ikwa nala de ndai kadika rule. Mo ka kumbala peniat dari UGC. Ka bol peniat dari college. Dah kanihu dah di STE ba pun tatet. Man kapor bangi don kam man submit ikiko isla jongi banyo promotion mo mungkin hikai lu. Ya ban pen bangi le sibun bagi kam bat pinom langit. Bangi le hadu kata kam. Nalor ka research, nalor ka jipuli ke bangi pen kre la de. Nalor bangi haban bat kita kam. Ndre ni persang hi bala ban train kita jong students. Te ban suong ba ni andlawan ke NEP ngila rekat berkiwei ngampot sui hab na bal balai nginanong kaman pet ban penbiang sui ke ni kita ke penbiang kin hikai dim don full strength bangi dasim kat nokat nutri paper su ngila penbiang ki infrastructure mo ki colleges berkhoi yarap ken ke sokari kitu ki college ki banga omne sei kitu bapi ginle hatola superkhat ya kata kani hu ka ai sai istekaru yiki bakin sna kan wi kamra kelasu kamai te nata kadau ni haban perkhat bahai gini ki bar khoi chua bangi penrekam kan ni pi Terus ngipet mo kandir fikiran sepang ke infrastructure ba. Kita pernah mengimpat long redik lari kerja utara mar mengipet tang wan tang ke UIT. Kan nungut kena ki bom yo ban haru bau chief minister ruhab ban panjing ram dari hiba kini yo atau exam namar ba yo sentar kajerla. Te haru kala aja haru kan neng hatu yang lapang ba UBC berkene hu kila syukur ki la syukur amja kroit ban implement sendet no yakin ipi ha kini hu hanakane hu berki college ba affiliate bat ka. Pi na try ni UBC badan menta tip hiru je ayu po ni hu long concern hiru kat no ngut ki beriam na po me khlia ki yo admission na po ni hu na kadau jo ke jingwan jo UIT mde e ba UIT ka ban yele ki na jungi ki don ki pass san riu nyamut ki pass first attempt de e batang na kada bangi pulia tang pra papers ni mala su banyak compete baki wei kam da de e ka wei na kada kolong ba ka senta ko pi pi mata kimbiang na do mun nem ba kami UIT ka state government khap tho ba sing ba palai yaki 12 mentau snem hap palai ti ki degree ru kum jo khap ya apia UIT to e ka baja khna penbiang ki sentas jongi bapli kila choose option ban ki sentas long kinga cha perthe ayu cha jingai ba tang ban apia i exam i batang sisni tikani gadi ka wei ka failure batang ke exam batang sisni ngimla man penbiang ki senta na ikre ta ka kosu habis si madu sausnem Tena kalian education minister jong kejerlar ula kubur ba impat long ready ya kajing sisa. Ipat kadau ko ba penlong ba usus ngap bet ba undikte tu bisi ya ko biar dapat kene ka implementation ya ini pi kan. kumban su yakren birian omo na try minister badan buram jongi ma joka tanat peleksi uti nggenjo UBC ulai biang sipo press club bali ai tu statement jo ngada isab ki tapi bakat vice chancellor university biang la ka chamber la jong ka office la jong ka banit press club ban ai tu ka jing penbana ban petrikam kini pi tekani ka jing tiang jong ni minister jongi ka pen pa ba ki klam puli bnia yakani ka ini pi kubur kum tu andang ngila persya na ka liang ke MCTA andala persya na ka liang kan husu kisah kubur kum tu andala mi ka jing tho na ka voice of the people party sedang ban keren ba hoi ni menjur ba ni kubur ba kampat biang
ki colleges bakit priang ya kini pi ndai uklam le ye halu banda habli ti jing khang ki student union bakam ter te kini kapan pa ba ka education department jungi kalong week katlot baladam dei bakatlot na du nkong hi di maka kaban batai university up college jungi kimpat biang namar boleh ngasak ni kata kalong ba pi larangi metri lang ke college bat ke government bat ke university kum bakalong kan ini pi metal le minum lah pelong successful ka tang kita kijing ki bang aptai pi khendiap mo kita kadang dei khendiap na ki ba don haka kan ti kini kijing kum nong in solve kini problem ada metri lang yang kermen ba nang ni khmat la imut banyara ki kini berolai kini benetip lang te ngai skem baki ni hikai shu kina ya kren ya kani mo kina mi khmat shu nang tak MCTA kenom song thai ka ni su kenom song thai ban bu dien ni ka kam ba na kerpa ki principal ru ki be i kani ki kren to perkhat in da ka balong praktikal mo ba ka e ke ban ta ladang ni shu rai klem na perkhat ki e ke ban ja rai kerki mo kum balong university ba mata Pemata sumudor mo ba ngilabang lu ki infrastructure ngilabang ngilabang dah lada penterikam atau pini kan mentoy kan mentoy lada penterikam ya ka NEP ki jing toy ru ki don kanu ka polisi kanol no ki jing toy ki don tangba nganong kren bun than halo kata ba ki jing toy ru ki bon ya kita nganong kren bun than sadon ki pat ki por ki lat ni kren ni tai ba halo kani tambatang ko we khubor an ani ngala hikai college mentalat jan sipo khat wisnem bat ngai i kani na kren nam taki para do parsnam jungi khasi kibadon hakini gilum jungi adu riboy sedu janta hills pa ani khasi hills bahabang apet akini snem la ale ngai i ba ke puli puthi kala nang hiat baka penduk jikerman hadu kata-kata kerang hiar balai nama haka college level hi ni i katno katu ka annual system ke bang ong ip men ya ke bang ipule system mo la ka jong la system kay rap ini haka tu ka por bang ile kelas nya pendurut tu fi bang ngim durut ai su kana ip minum pas memang habis kun ya ka exam selection dadap nak tu ni dah syajit bandit final ni hab bani khun ya ka dak bangi pule san riu nyau kat pala ki kot bangin attempt ni objective question nang tu ni hab attempt pada sekat descriptive question kamu ke ngitrisitom ke tipu nim jo ru kata ka internal marks bidon ki assignment ki bidon hab ya khun bit final kum belum matrik mchwa ke ngele kat no khat ar tali ki papers khat ar sni kena minta kira kan no santali dah feel arteri udah pas dekat bak sistem kadang ailat iki kataru kadang pusni penban ki kena dewan ke semester system OIP nang su nang light load ki kena mo dah feel makana first semester kiu be ka second kiu be ka third ha du six nang kiu pelangi kitu ki papers ki pa feel saya le sistemnya le rupiah ni i ta maka dia daki hajar mo ki kena ki haban repeat ik subjects pang no ki mi pa ki see ki fees tu ki kena exam fees ba kun tai balik lom tu maka dong bajing lai luat ba mele ngan sa pen pas pa ko semester lo kata la yo lupa arsan marks internal pi nang ta pada wan ke ni pi menta ke ban kum ni pi hakani ka annual ngi dong kam tang license pan pas hak semester system dong kam sansnem pan pas ya ka degree wan ke ni pi nyausnem ka system ka alat ya u ne ka khna bakit pendep ya ka degree hadu nyausnem pada pring ki nyausnem u khna ula ban switch ne ban kala ya subject na ka we shaka we ula ban pule na ka we ka college shaka we na ka we ka university shaka we pat kata di system bakane ka di jing lai lang bat ngani thu ipi kum mangai idi mala jong ya ki jongi ba pin ai lai lam ku ta umlo
melong tak melong. Kani ngakran dak ji sukya nam ta ki paradok prasna ki khon samla ja ja penri. Ba pi ai lai lan kum tu melong. In ji ik kena jongi ki ban sulukar ban sunam pendap ki jing pule jong ki. Mar boleh lasuk papalat. Idon ke mesti ngam buteng ni salet pa. Kini ki bar khoi mata kawan saka wan sak teknologi kawan saka adong sedong mo influence. Ba kam tam ki jinglen pusniu bahkan rei tang jelai mo apa ka imam salan tungi ku drop ki we pentame ki pa oi ki kun samla ki net tu ti ngas ngeu ba ni haban perkhat ha ki pa ba ki pe ya ni ka jing kren jonga bagi bla pe ya ki jing kren ju ki we ru ki hika je se tu pen sung nia hi ma pi ka e ka ba dei pa ka e ka ba lat mo ba toilet pule ya ka tu ni pi barok we mo ba tu kali benya ki khur ki ti jong pi ba hi sem jong pi mo balik mentai semester system ba pe ba ke ba ja mo mdei tang ba pichu ngap tang ke bakal manga kata ke bang kerpan Nomor kuma fi ong mensuang iya dekat wal system dari puasa ke semester dan mentami sakene ka NEP ban penrekam. Ika mau kita kendat sama sesuatu penrekam ada ke semester kadang dah kata kajing sengau. Ai panpor na kaleng keyboard punya kalau sebut kena hikai kumjo. Dari mata kayak kalau ayat banyak lah bonang. Itu himbe iba kan ka lar penrekam ke NEP ru kan long kumalong ke semester ba. Tak saya nasdang kandon kata kajing sengkonyo. Dihadirkan niat baik kumbayat ka. Naga anual siya semester. Ajisha kano sistem ru kan simpor himo ban penbe rei kani ke sistem ka ba wan mata kalong menghaban boleh haban pensangi isu khendiat ne persuki khendiat ma ban pentrikam maka kata be ya ki student kakta ik student kakta ki kimi pa kakta ki ni kai kakta ki no punya ju ki college tu pada kakta kat ni tak di mustu em main haban apswa haban ye mir jimut lang par khoi kungu ban pen bahaka to kila ana po ke central mo ya ke NEP arja po ndai ka state ru ka don ka bor ban peking kat kum ka jinglong ka jingman jo ka condition hangi ka puli ka puti hangi ya penia ka kum kata ka kom ke pimla ma su expect ba ni nyer ka dor ba ka Delhi bat ka Mumbai bat ki Bangalore mo institution ipudan ki karang king ki don sa ka performance jo ki don sa ki jongi ki don ha terus tu ke ni kita ki bangi on ki ground realities. Oh, let's say hadir ke sabha Ndrai chua ban poisa kata pada pe chua kai mangini solve lang ki issues lang ki problems ki pangia kendu mutamo. Mar lano hi di tak jing trilang ke balapan mara ke jing ba. Ti kata ke ka we. Ti ka ba pada haba ki MCTA mo bat ke ni husu ki ba ka don ke problem. Ladai ke kampram jong OVC, ladai ke kampram jong ka government mo jong ka suka meklia bakin khot kai banginya keren lang dia sih banginya war kai ya ka solution mo rei menta ban su ngap bakas ngap sule menti ba sule kelan je kini kita ki boy tamban pentrikam taman kok ngu men pen i sport Delhi bangi kok ngu ipi ka ba piong kata ke bom lam dia ti kata de ke bang sport tempat ngai ku play kan i sa umdor mo ibra ai tu jing keren jong i hoi ka pen shai ni phanga NEP apun shai phang ta di duna jong iro dengan su ong kawai ba nimlat ke menya compare ane ba pin nujor ya ka balong hapo ka chala jong bas ki wiki chala bangi nya ta ka jong lati ka sapoi ka por ba kata ngai ba kanum slam ladang ye tre lang hi ka sapoi ka por bangi rangkat ba ki wiro ngai ba su keno no ba ki college lani ki principal lani kin hikai kim tre ban pentrekam mo ki polisi ba thmai ta ka ba ida kum ni tai kata ta bom la dia yes ka ba ar pa de ka long ba ngai scam ba da ka to ka jingkren jong i ba da ka ni jingkren jong a ki bor ki ba dik pe ka tran ka puli thi ka jala ka jong i
kamtam lei mo na kalian juk sokar hakani ji pekre bani pois taka NEP mo bani pentrikam ya taka NEP tadi ban ajirap kam step but iki college ki badon kami kini hikai ban thung iki khambon penyerap ki college ki bagi chat ai grant ban ai khambon penyerap itu ki private college kumno bakila ban pentrikam ya kini NEP na duk ki classroom aduk ki infrastructure bar ma ban khamdam ke jing recruit ane jing thungkam ki staff bari kin hikai te kan ni lese kan longka we ke jing getu mo te kublish bon ni isa bada ka jing kren jing iru ni yo bane phliyo kumni ba ngis kam bana nis khmat ru ni nang yo bane phliyo shu kublish bon